Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an bam ta kasngi ki nong shong shnong jong ka blog one ki bahap hapo kalama jong ka new tribe border dispute redressal forum HBDRF kila pendapat ba bakin boycott ya baru ki election bat berngam ru ban pelong ya ka jong ya ki persha ya ka jong bam shim kya ka sarkar ban penbet mardor ya ka jong ya ka japut bat ka asam kargum ka jong ya thu jong chairman ka forum na shim ya ka ne karai ya ka jong ya lang pat ba ka brangshen Haga bakipat ba kila menjelang ban shim bentah kinu ki election kentup ya ki election ke Karbi Anglong Autonomous Council ke election ha Assam bat ru ke election shiteng semoy jong ke Lok Sabha. Ngila shim ya gani karai ban penting na ba ke sarkar kan pelet jumut bat penbet no mardor ya gani ke jing ya ke japut la ong uchaman hadin ke jing lang ka balong ha ke sui baar shu la keno baki katu kat ne ki briu ki bran jing ya dei seng san perthei kari kila persang bandrung Shakish nong kaput ki bahap hapo uput usam ke Meghalaya banyalap election bat panvun. Ulo ong ngi persya jor kum kini kijing persang namar ki dontang kijing temu ban mentoi shimen ola benrap ru baka forum kan sa shimrai shu halor ki jat jingeki ban pelong hakis ngi banwan hadin kijing ya slok ke babnya bat on sapentip pat ba ikilat jingya lenti jong kijing yaki. Ngi ngi don kam nakaliang ke forum ban pensmeu syabaro ikon ke beri hunio trap kamtam yagi pardo parasnam ki besong ki pasa segi jaka kaput badru ki besong ki pasa sepok blok 1 blok 2 kalong kene ba aku magaliu I nakapor skapor habadon ki election ki general election sete sepok Assam lada haka MDC election MLA election MP election Kidon ki briu jumi nangni na po Meghalaya ki balik canvas election na kabanta ki party na kabanta ki candidates ki badon stage po Assam pi kum ki national party kum ke congress kum ke BJP bat mentas ke NPP kidon ki party jong ki sete bat kidon ru candidate jong ki sete te ki kem briu hi nangni na po ke jela jumi ki bade ki khasipnar balik hiar sete But they kini ki kasi penar jongi kiba ong kiba penbor ya ki briu jongi kiba syong kiba sak sete ban tebur sepo Assam. Te kene kalau ngapa kata hadu kata-kata ya kejing gede bakani ke kampen bejput besam badru kalong ru ke persya ya karai ke jong pai bak kai. Te lemba jong kene ke kubor ni ngidon mapen skeu syabaro ki pardo parsenam ke jongi ngam kwa banjer kerteng hang ne Henry ngatharai ba marsen yo iya kene khobor ki ken setip hi ki lene mano kita ki bale lene kita ki bale aga jing ide bakane ke kam te ke bar pat ni gidan pat pensngeu ba nadu ka khan riu tarik jong benai April jong ka snem hajar rpw niladep rai hakador bar ke balong hangte hepo mukro ban pendon kam da kata ka non cooperation movement bat ka Karbi Anglong Assam badru haka meeting kajingelang paj ba kabalong haka laiterik ubnai mi arhajar ratusan hang tepo jowai hang taru ginak perskem biang ye negarai kata ka non cooperation movement jumi bat haka jingelang kabalong kharsau terik ubnai feb mentau sunem habaratu nilarai ban boycott ya ka election MLA jongga jela Assam kaban salong kendai tarik mentau sunem badru hadin kene kajing yalang hi jong ki pai nong song snong jong ka elaka labang nang pelut dan kata ka elaka labang nang pelut blok 1 kilarai biang haga jing yalang ka bakila penlong haka santerik ubnai march mentau snem kilarai da gawe kesur ban boycott biang ya kane ke election MLA mentau snem te kumar sipen ken mau la artelik election mila de boycott Kabenengkong kadek election MAC sekigi ong member Autonomous Council tim ong syu kum singi member of district council kum terter kay te ya kane ngilade boycott kabaar pat de ke election MP ngilade boycott tingla raiban boycott sakane ka election menta kabade ka MLA election kabalong rok election kabadon kambha kabakongsan bah te lengba jong kene karai ke jong pajba ngi don ban ong ya kini ki paradok persnam jumi lari kidon hagano ko partiru kide ban sngo thu ye kene baka tege jaka kadang dei hapadeng gejing ye khaja kaput bat na lor ka niru ki briu ki khasi penar jumi klade boycott election
Barkim kuah hiru ban lek si mentah akan election jong jela Asam. Ko nyem la ban len mo. Wan lada nyirai ma kenaru kidang don hi kita ki be ki ar ki lang yong. Kuma ong tu jer wai ki lang yong ki don hi haman ke kenhun. Ti kan ni nyem la ban lai. Ti leng ba jong itu ki lang yong ki bami na ke kenhun jek ru jong hi kini ke seyok lat keng. Ti henre kini ki pardok persnam jong nang ni kide ban skau thu halor kan ni bat kide ban burom ye kini karai ke jong babun balang. Bakim dei ban lech te ban penship ya ki briu jong hi lan ni ban ong ye ki briu jong hi ban pensoi ki briu jong hi bakin lech te wot chete. Bar kebaar ni don ban kentu hi ki pardok persnam jong hi baro kamtam kito ki bang ong benne ki ba sneu thu pakala ka baning kong hi ka de de jing penbe ka baar pat de de jing penting jong kini ki nongkar bi keng badon spo Asam te kum ong ka tin mo ya ki briu ki batngan ka kepo bat ki briu ki babe kesuk ban pengop kesuk ban penbe ki briu jong hi menta kelong hak kata ke sistem lani hak kata ke jing te de ni ka daw ba kini ki amtra ya ke blok 1 bar blok 2 kelong ka ba ba ya ki hadu kata-kata lemda ki yo ban pendon kam de ki briu jong hi jin lada ki yo ban pendon kami ki briu jong hi ban penenge ye ki briu jong hi ban ko mu ye ki briu jong hi bagi briu jong hi maki hi kin ong baki kwa ban lech Asam satang kata he bagen yo igani ke jaka de ni ka daw menta haki por dep kum no gile ke jing jian lu snam arjar ter ngaya kren ni kata na por hadu arjar khan riu khan yeu kum no kile palat ban ki marat kamut ban be no yingi keng nemar baki Asam ki don kam de ye ki briu ki don kam ye ke jaka phi te haba menta kim la shu ban be te ki sa phon ki sa pa ki sa ayun oke ki penbek no keng lama kita skim berit beria ki development kum ta ter kum bang yo iba haka lada ngapa kala khat para terik mo khat para terik jong bna feb UCM jong ka karbi anglong tu ram rong hang le hiar cedu cepo snong lamarang ban pelong ki kata ka mass joining program bar ka baar pat de dang haka ni ka para terik le dangam klet mentau bnai march udang hiar cepo snong muriap meno kampat judon kum kata henre hakum kani ke por ngiyo iba wat UCM jong ka karbi anglong ru ulai hiar cepo kita ki snong penar na ka bantaban phon ban pa ban kejo ri gebriu jong ni te nagaleng jong kum ko forum kumbang ngili railang ngi kentu bat ngi kerpat bar ke cukup poru siau ban ong bang ngi baham ru ye phi ki kasip nar jong ngi bachong basa chbu blok 1 dalile ru phimbe ban ngop ha kata gajing penbek jong be pat ki ken hurjaj benreu ko oi ka roi ka par ngi don kam tang ba kumba long menta karo ka par ayu kata ka bawan tang ha chwa ka election ke ide ban sneu thu ye kata ide ban sneu thu namar ba kumba long menta ni kita gi basong basa ke cekah kaput berkam tampo blok 1 haga jing sisa nyimdai bani si mentah kinuk election ru namar ba nadu bangilalong nong India ni sulong tak kita ginong penjob election te war election me khali yaru ngiet hep one election Asam ru ngiet hep tang bahadu menta upur Usam ru pati kena kata garoi ke parle na ya keren te haga jing sisa barkan ni ga mat lan ni ga de jing le jong ka sarkar hi kapan bor yengi ban boycott ikani ke election ti has ka we ga ka mat ka ba ni